La wan ka jingïathuhlypa ba nga la kren ïa kane ka khubor ha ka 7 tarik u bnai May 2020. Hangtei hapoh ka jaka nga ba don ma ngi. Shaphang u prah. Shaphang u prah. Ba uta u angel u Trai u la bat ïa uta u prah ban peh naduh 2023 shaneng. Naduh 2023 shaneng. Kane la ïathuhlypa U Blei ha ka 7 tarik u bnai May 2020. U angel u Trai u bat ïa u prah, ba une u prah ba bat ha ka kti jong u ka long ban peh ïa ki stad. Bad kita ki stad ki shu hap beit. Pynlong beit. Lada phi ym pyrkhat lang shakhmat, phin sa babe ha kawei ka sngi. Kan da poi ka por, la dier ka por. U prah, ba une u prah uba ngi pyndonkam man ka sngi ban peh ïa u kba lane ki jingpeh u khaw. Katba u paidbah, ngi dei tang ki shakri paidbah. Namar kata ngin ym ailad ïa katu ka rukom ba ki ong VVIP culture. Kan ym don VIP culture shuh lada ka Voice of the People Party ka synshar.